Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kalong ka kabasngaw ay mensim ya kiwe ki samla pule ka jela haba uwe usamla nakathan nong kandong jong ka East Jante Hills District ulayo hado kandai pu kandai point saw iwe percent but kalong ru ka state topper ha Meghalaya ha ka Jingïakhun ya ka exam Neet jong usnem arhajar apusan uni usamla ude u Yoonis lingdo ukon jong uba per dekar bam kwai hadwar ublei bat ka kong lir lingdo na ka Shnong rengat East Jante Hills da ka jing so sarong halor ka ni ka jingyo state topa ka dor bar Shnong rengat ringkat ka kur lingdo rengat kilapen ko Burom bat I men sim ya uni usamla ha ka jingyalang ka balalong habo ka community hall ka Shnong ha ka pratrik naitung Hakane kasngi layadon lang ru menteri sorkar baru MLA ka Kleriat uba Kermen Shilla kum ukongsan u deputy chairman ka JHADC uba Waila Dameshwa Siangshai kum usimbot kongsan uba Kermen Shilla ula ai ka jingero ya ka dor bar Shnong rengat bat ka kurling do rengat namar ka bakum kani ka jingpen ko Burom kanang aimen sim shosho ikisamla pule bakinang la bhaban kiu khamshalor ha ka jing impule puthi ka jongki Nalor kata uba shla ula kenturu ya usamla Yoonis banlong usamla ubadan kaminsim yaisha khamtam hakaliang kapule puthi khnang ba ka ka ba ule kanong ka ba seso na kabenta kalawai ka jong ula kenturu ya kiwe ki samla pule ban khen kor bha ya ga jing pule khnang banyo ka jing nang jing start ka ba kordor ban banyo ru ka jing ithu ka ba kerpang ha kalawai banwan nalor ukong san ha ka ne kasngi laydon lang ru u SEO ka East Jante Hills District uba Onixon Sumer u Dr. Per Vision Nongtudu u Principal ka Jaintia Eastern College u MDC Barim uba Joint Riwel Perto wahe Shnong bat uskatri Shnong uba Damon Lamo bat uba Ripos Lingdo nalor kiwe ha ka jingyalang kabalapan ya da uba Meki Lamo Lapen ipo yang ya ka jingyalang penkop Burom da ki jingshat balay shim benta da ki khon samla ka Shnong bat lapen wai ka jingyalang da ki kentien kublay na uba shibor lang lamurang u treasurer ka Shnong Tekat na ya u sa lunang badele yang pawan cakman u e jing e kan yang pi Tasnya pai e jing cakman Nite buat wan ya ke momentus yang ini kebentar dekat part ya chief guest yang use yang haule yang ini kam. Katwa ya ke gift dari kecing is yang part dekat part Shnong dekat part ya wet Shnong yang part chim yang ini bentar. Ciao. Nengkong nengchop kuah away kublay yoblay taragan rat nagabentangan ni kajingkot kajingkya kuah ohi nakajingkot ku kado yang udah ewi uye amlang nengsi hani dewar kuah away kublay yang chief guest yang ini kasi Kermen Shilla member of Legislative Assembly Waila Dameshwa Siangshai MDC Joint Riwel Perto kay manakong yung me tengah sedang aja ke schooling yung naga-RCS sa lower primary school. Detonate to panda bawa hado ke class 4.
Foto ahite por mom class 5 gi ta ni skor yung i kata am